U MDC jong ka Sohra Constituency Bah Titos Tarwel Chyne, uba long ha kajuh ka por u CEM ka KHADC, mynta ka sngi 22 tarik u bnai Ïaïong 2020, u la ai ka jingïarap da u khaw sha ka Raid Mawshuit, kaba don kumba 221 tylli ki longïing, kaba kynthup ïa ki hynñiew shnong, kata ka Jarain, ka Nongbah, Tongreng, Thangkurta, Nongsteng, Pdang bad ka Dewiong. Ha kaba baroh ki longïing kiba duk, kiba la ïakynduh ïa ka jingeh kaba khraw, ha kaba ym biang shuh ka kamai ka kajih, ka trei ka ktah, na ka daw ba ki hap ban kohnguh ïa ka jingpynïaid ka sorkar ban hap shong ha ïing khnang ban ïada na une u khñiang jingpang COVID-19. Pdiang ïa kaei kaba na ka liang u MDC u la ai, ban ïoh synñiang, ban ïakhati, ban ïadap lang, ban ïakot lang ïa baroh ki longïing kumba mar 10 kilo, khnang ba ngin ïoh ban ïadap lang baroh 221 ïing. Na ka liang u Sordar ki nongkitkam jong ka Raid Mawshuit ryngkat ki paidbah ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa u MDC jong ka Sohra Constituency, uba la kloi ban sngap ïa ka jingkyrpad ka jong ki, da kaba khlem pynslem ban ai ka jingïarap sha kine ki hynñiew shnong kiba ïakynduh ïa ki jingeh. Jingshem jingjia ha kaba ngim lah shuh ban ïadei ïathied ki kamai ka ïeh jong phi. Te namar kata kum ka jingnoh synñiang iba rit ka jong u, u lah ban kane. Ha kane kajuh hi ka sngi u MDC u la ai jingïarap sha ka shnong Kroh Hiawhiar, kaba don 18 tylli ki longïing, da kaba aiti ha u rangbah shnong ban peit halor kane, khnang ba baroh ki longïing kiba duk, kiba ïakynduh ïa ki jingeh, kin ïoh ïa ka jingïarap khlem da peit ne noh shiliang ïano ïano ruh. Kitbok kitweng ïa i ba U Blei un nang, un ri un sumar ïa i ha ka lynti ïa ka jong i, bad kyrmen ba in nang ïoh ïa ka bor met bor phad kaba koit ba khiah, bad khnang in nang lah ban shakri ïa ka, ha ka kam, bad ym tang hapoh ka constituency, hynrei shabar jong ka ruh. Ha ka shnong Kshaid kaba hap ha ki thaiñ 12 shnong, u la ai jingïarap da u khaw mar 10 kilo, kaba don 87 tylli ki longïing. Ha Tynñiar Matoli kaba don 53 tylli ki longïing, la ai jingïarap da u khaw sha kito ki ïing kiba duk kiba ïakynduh ïa ki jingeh. Te na ka liang u Sordar bad ki nongkitkam jong ka shnong ki pynpaw ka jingsngewkmen bad ki ai khublei kyrpang ïa u MDC uba la kloi ban ïarap ha kum kane ka jingeh kaba ki ïakynduh. Ngi ai burom ïa u MDC jong ngi, Bah Titos Chyne, ba long nongmihkhmat, ba kit khia sha ïa ngi ban ai ka jingïarap mynta ka sngi ba ngin ïoh ban sam ki ïing ki sem ki jong ngi, kiba don hapoh shnong ka thaw ka jong ngi. Te hangne ngi don ka list, na ka liang ka shnong Kshaid Matoli, ngi don haduh 87 tylli kita ki longïing. Mynta ngin ïa bynta ïa une u khaw, kumba ngi na ka liang ka komiti shnong ngi la pynbeit ba ngin ïa sam mal mal 10 kilo shi ïing. Ka long ka jingkyrkhu bakla. Dei ym don nongshad pat i ruh nang lah ban ïa ïa suk nang lah ban trei bha. Ka aiñ ka sorkar kaba buh ba ngin ïa ïaid ryntih, ngin ïa fiki ïa kita ki jingong ka sorkar, ngin ïa trei fiki namar ki briew ruh ong ïa safety ba kin tip ba ngin ïa i ba ka shnong jong ngi kin burom ïa ka aiñ jong ka sorkar jong ka jong ki por ba mynta ka jingpang. Blei shu nang ta ki tin.